hangne. La ban i. Nga ïakynduh ïa ine iwei i paralok iba dei na Mairang. Oh, kiba dei na Mairang te ngi ïakynduh. Hello paralok baroh, kumno phi long te? Mynta nga kwah ban ai jingkhublei ïa phi ba phi la poi peit biang kane video jong nga mynta. Te mynta ngi mut ban ïaleit sha Shillong, ngi don bad kine ki paralok. Ine iwei ba ñiah Thingnanti, ine ba ñiah V3, ine ba bud ïa nga. Te ngi mut ban leit sha Shillong, ngi mut ban ïa, mut ban shad, te nga mut ban shad ma nga, te ngi mut ban long, ban leit kai ruh, te ngan sa pyni nga ïa phi lynti lynti mo paralok baroh. Phi ha jingim ma nga, bong khlem ma phi, ka jingim jingtyrkhu, ki jingsngewsih, run u la shu ñiuh. Te paralok phi lah ban i ba mynta ngi poi sha kane ka restaurant, ka restaurant ka dei ka sushi restaurant kaba don ha Mawkriah. Te ngi la jan poi hi sha Shillong, te i kong hana i ong hana ban leit kiew sha jrong, leit kiew kai sha jrong ruh ka don ka jaka ba style ba. Ïa. Leit sha jrong. Kong i ong hana leit sha jrong. Paralok, hana ka dei ka restaurant, sushi restaurant. Tynnat bha. Tynnat bha. Ka dei ka standard re ban ne. Nice. Peit paralok kane ka restaurant ka don hangne. Sushi restaurant. Bang ma paralok. Phi la dei wan test ha kane ka restaurant ka bang ha. Paralok phi lah ban i ba mynta nga la dep treh, mynta ka ïing ruh ka la biang. Te mynta shad noh. Shad kumne, shad kumne. Te bismillah guys. Te paralok, lah ban i kane ka movie. Te paralok mynta nga la dep ka video. Te nga la dep shad mynne. Dep shad shatu. Phi lah ban i. Te nga ïakynduh ïa ine iwei i paralok iba dei na Mawkyrwat. Na Mairang. Oh, kiba dei na Mairang te ngi ïakynduh shisien por ba nga la ïatem ïa ki sha Mawkyrwat. Nga la ïatem ïa ki sha Mawkyrwat te ngi ïakynduh ïa ki. Shu ïakynduh long, shu ïakynduh bha bok. Ngi shu ïakynduh bha bok. Okay. Te paralok phi lah ban i ba mynne nga la dep shad te nga try nga la dei ban pynkut ka vlog ne te ngin sa ïakynduh biang ha ka next video mo.